Kaburam bat kajingero kalau blay ubla syas ngo bahasa sisen pat yang abangan yoban samik tin kejong uleng ba jok negala rensan social media bat kajing kublay kalau yang pilang baro haka kerteng kebat tiang tam yung try jung Yesus Christ lengba kan ka video ngakwa ban sam hapning jung ya ka way kajing ngo thu baklaya ka bak kibabun kis ngo thu kata kalong ka Women's Week lani ka tayo bakarpang jongki kantay kadai tang ka jongki kantay om ka jongki shenrang bat nganget baka ni ka video kan penpli ya ki shibon ki khmat ki bakan jaman sem jongki mensem ki ba kordor ki ba jusno thu bakla halor kan ni ka phang ladangi pech ki ba bon ki balang shibon ki ying mane ki thli khamtam ha ka ni ka tayo ka ba karpang jongki kantay bun ki samla kem smart banwan ki shenrang ki rangba kim tre banwan tang kilong kemi bat ki khna ki bedon ha kebukum kini ki jinya seng bat ngila banyu i tang iwe ni arngut ki rangba ki samla ki shenrang ki bawan ha kebukum kini ki jinya seng ke terpang balapanya da ka jinya seng kentai hatu kani kalong mo ka badai hatu mangi ki shenrang yimdai mo ban le jinya seng Women's Week hatu ka Women's Week Women's Sunday kadai tang ka jong kilong kemi om ka jongi ki shenrang bat nga kenturu ya phi ba pin sam ya kanika khubor shakitu ki mensem ki ba phis ngau ba ki dei banios ngau hakum kanika por ki ba phi kwa ba kin sau tho bha ya kanika phang namar hang ne ngan kranya ka jishi shabaro bat ngan airu de ki nuksa na ka bible balai ba ki khot jang ka balang ki dei banwan ha ka jinga sang Women's Week but Women's Sunday hoi ombaro ki basutu baklaya kan ka phang ombaro ki shinrang kim wan ha ka jinga sang Women's Week henrei ngimla ban len pat ya ka jihisha ki don shibun ki bas ngautu baklaya kan ne haswa bangini ngam ha ki jingmot ki bajliu jong kan ka phang tungnya phai shapang ka Women's Sunday ka Women's Sunday ka Women's Sunday ka de ka new try ka bakerpang jong ki kenthei kan ka hap ka tayo ka balay jong ubanay July man lakas nem bat ka daw kalong baka de ka new try ya ka balapan baptist ya ka nabon sawian ka kantay kristan ka baningkong ha ka khatru trik u July khat praspa sa pupra ka balalong ru ka longkmi ka baningkong na padengki kantay ka rikasi penar kumta la rakhe ya kane kum ka jing nyokor bar ki jing sngongo yu blai bawla se bar wala pendan kam phlai ki kanthei ha ka kam ku jong u ya kane las dang ningkong da ka jing seng kanthei ki GP sinot sepni ha ka snam ar hajar san kane kala kala long ka sngi ka bakarpang jong ki kanthei ka KGP assembly ka jing seng kanthei ka de ka we na ki tana tre kam jong ka balang na du ka general assembly ha du ki balang kajing sengken tega don shibun ki kambat ki project bakalatay kumta kalas ngaw don kamro bakan don ka way kas new try ka bakarpang bakan yoban rakhe hapo kajing penyaj da ki jinga sengken tay ka Women's Sunday kalalong ka sngi utray ka baay mensem bat ka bara shajrong ya ka jing sngaw jong ki kantay bat ka ne ka sngi kalawan ra shibun ki jing bha ki jing mentoy ka jing trelang ka jing long kaway na ka banta ka jing penya chaprang ya ka kam jong blay menta ka jing kli yang i bangin puson kalong hato ka ne ka tayo ka bakarpang jong ki kantay la ne ka Women's Week ka detang jong ki kantay mo ban jubab ya ka nengan busa ka way per ka jing kli mano bakran haka Women's Week Women's Sunday habang abu ya kani jingkli ngam theo ya ki pastor lane ki menbasan lane ki kenthei ki bakran haki pulpit ya ka khubor ka ba wan ha ka balang lengba jong kani ka jingseng nang no ka wan hatu kamwan no blay lada ka khubor haka Women's Week Women's Sunday ka wan no blay hatu kakren tangi kenthei om ya kirang ba namar kata lada ublay ukren ya baro lang balengi kishenrang ngim tre ban leji sang Women's Week kini ki jingkli ngangai kin pli ya ki donut jongpi barengkat kini ki jingkli tungin ya pusan kam jelew ya kan ka phang ka jing kam dei ka program lemne mano ba penyat ya ka jing ka de ka jing so tho bakla ya ka program habangi snotho bakla ya ka jingtmu jong ka program ni du no ya shibon ki jingker khu jong ublei ya ki ba ula ben kre nak menta ki khot barok hapo ka balang kani ka jing snotho bakla ka jia ki ba bon ki balang bat kalong praktikal bha bat nakata kadaw habadon ka jing sengkerpang Women's Week
poroshita yo ni jusaki ya ka jingduna ki shinrang bat don ki balang ki badon tang ki long kmi suda bat katu katne ki khna ki ba penshinganya ka jinga seng om don ki samla om don ki rangba bat ka bas kau se kalong wat ki nong sharai balang ro kim shim khya ya kane don ki ba berkhat menta kata yo penya jinga seng ki kan thei nga ushin rangan le ayu manga kiba kum ki ne ki dei kita ki but ki lat ya kiba upoman upersyang ban besu haki donut ki jongi kabalang ka rakhe ya ka yut sande hanre hatu tang ki samla ki banwan hakane ka yut sande ki balang ki rakhe ya ka children sande hanre hatu tang ki khna om ki rangba ki banwan hakane ki jinga sang ki balang ki rakhe ya ka mission sande theological Sunday hanre hatu tangki missionary hatu tangki theologian kin wan ban yaseng hakum kini yaseng kam long kumta namar ni tip ya ka wei ba haba kanu ka seng la ne ka jinga seng ka penyat ya ka jinga seng ka balang hi baro ka wei ka yo pediang yi ki jingker hujung blai om tang kata ka jinga seng yo ngi berkat haba penyat ka jinga seng kan thei kam don jingmur ban lai kabalang kam yaseng nak benta kanu ka seng lane nak benta kanu ka jinga seng hapo jongka hanrei kabalang ka yaseng nak benta ka kerteng jung Jesu Christ kun jung ublay ka yaseng nak benta ublay ka yaseng nak benta umen sembok hoy ka yaseng nak benta ka jinga day ka jongi lembar ublay ka Women's Week ka long yabaro om tangi ki kentai ladangi pule na ka Bible ngi shem shibun ki nuksa ki ba ai men sem yangi nuksa ki kam ki apostol kal nong ka ba ar kat khat ka ba khanyo ko ong ti ki khun shin rang jong phi bat ki khun kentai jong phi ken ya thul pa u men sem ba khuj u pun ko bor ha ki khun kentai bat shin rang u klam ya pen ya benta kentai shin rang limne ka khubor kam shim lalong tangi ki kentai limne ki shinrang kalong ya baro namar kata upol upenya seriem ya ka balang bat kamet ha ka ba ka kti kanom la ban ong ka khmat ngam don kam ya pha limne ka skor ya ka khmut kumta ru ki shinrang kim de ban ong ka jinga sing kentai kam de yangi ka wei kat khot met ka pen khlain ya ka wei pat bat ka ai jing kershan ya ka wei pat kum taru ni long mangi ha ka Bible ni shem shibun ki kentai ki balong ka nuksa ka babha ka Deborah ka long ka nuksa ya ka jing shlor ka Ruth ka long ka nuksa ya ka jing shanya bat ka jingla ban shanya ka Hana ka ai nuksa shephang ka jing yaisha jo ka jing duai ka Mari ka ai tilot ya la de ho blai bat ka Priscilla ka ai ki jing hikai ki ba kordor ki jing hikai shong ton rai haki bangai jong kabalang haki ta ki por hanre hatu kini kilong kinuksa tang nam ta kilong kemi hatu kimlong kinuksa nam ta ki shinrang kilong kinuksa ya baro kentai bat shinrang kinong rak tin blai kila bandai ki kentai kila bandai ki shinrang hanre ka khubor ka dai ki jong blai namar kata ka jingkhot kalong yangi ko kishinrang tungin yawan rente mangiru hakane ka tayo bakarpang jong ka jingseng kentai ngin penshngan ka jingdon jongi ka aiman sem yaki ka penslur yaki bat ka penrhem ya ka jingyaseng ya ka jingmane blai ka jongi ka Women's Week Women's Sunday kalong ban mane bat ban yaro yu blai kaju kumbalong haman ki jingseng henrei kabala ai bor kerpang da kabalang baki kentai kinyo ban penya jaka tayo bor shitayo tungin om snopher tungin om snoleran lemne snopo namar kanom la ban long bangin snau kumta namar ngilong ka wei ho Chris ka wei kabalang ka wei kado ngilong ki khonjong blai batang yu ni mane namar kata nganlong u mga bangan ong baka ne katiyo la penyaj da kajing sangat hei nga nganom lai hatu kata kalong kabadai
kamla ban long ka badai kadai tang ka jing ai dau ko jongi namar ngi ngau jai tu than ban mi na la ka jong ka ying kham tam ba kini kisngi page World Cup namar kata ngi ai dau da kum ni da kum tai namar ka dau ko jongi ka bahak mat kalong bangin yo page football kanom dei kata ka dau nam ta jong phi nam ta jonga tungin ngau thui ka ne u blei u don ban kran ya phi leng ba jong ni ka tayo ka ba kerpang jong ki kan thei ayu don ban kran ayu don ban ai man sim ayu don ban pris ngau thui ya phi ka de ya phi ba denga bangin penlut ya ka por ka jongi bangin shong in IT shipor berublay ayu ublay udon ban kran ha ki donut ki mesem ki jongi kade kata ka bokor dor tam ngiyo ya ka perthai ngiyo ya ka por ber ka perthai hanrei tungin penlut rude ya ka por berublay tungin nam don kano ka jus ngau hanrei bangin ngau shit ham lada penyaj mano ka jinga seng compare hanrei ka jinga seng ka jing thumu baro kalong bangi pendan buram yo blai omde bangi pendan buram ya no kamde ka jing start ka jong no bangi nia ro kamde ka jing nang ka jong no bangi nia ro hanrei ka dei ka jing mane ka jung yo blai barba mano ba ai ka kubor compare containation rang long kmi ni long pa ki pastor kit men basan lane mano re manu kamde ka khubor jongi gibreu kade ka khubor ka jong blai haba blai udon ban kran yangi ladangi kan taj kata kade ka jing du nong ka jongi amde ka jing du nong jong ka jing sang kan thai ka jing don ka jong ki dkhot hapo ka balang ka jing ye shimta shit hem jong ki dkhot hapo ka balang kata kalong ka jing ai men sim ya ki jing sang kan thai ki badan ka lengkor bakin penyaj ya ka bukum ka ne ka jing sang ha ka bukum ka ne ka tayo ka bakerpang ka jong ki bleun kur khu yangi wei baro ki bashash kor ka ne ka khubor leng ba jong ne ka por perlok lada pidon kanu ka jing pensngau lani ki mat jing duai phila bani tho apo comments box lada pidon ka men semban krishan lam personal nam ta jonga phila ban join membership hapo ka channel ka jongi kan ai men sem shibon nam ta jonga bangan yo banang yalap shirham yakaktin ka jong blai leng ba jo ka ransan Ublain kur khuyingi wei baro nak menta ka buram ka jong ublai amen